Ti yero try para banget bat kitia viewers tu nginya aingu yo try tu nyero try daga jingkeman haga donut kapor kadang long san arpo ti aingu yo blai vol ai pat skawi ka kubor mangan keren sepi menta bagani ru kalang man ki kubor ki bangai yo sisana blai ban keren kilong ki jingker ku haga jingem chwa jonga bat nganget bagi dalong ki jingker ku nama taka jingem jong piru ti das ngap bai kan ka kubor ba kan ka kubor kan keren ka dai syapang ka jing rikut ialah ka donut ka jing rikut ialah ka jingem mo ka jing rikut ha bangile ke kan ka long ka badan kam ba bat ngan balai kan ka long badan kam bat ngan batai ni kumno bapin rikut ialah ka jingem mo kumno bapin rikut ialah ka jong jingem marka ublay ulang bakut mo udawai ki briu jong u bakin long bakut tapi para banget bapin long ubriu ubakut ngono balong ubriu ubakut ka donut pimla ta daldi hiban le oh ngala ju persyang menchwa ban em kata ka jing em ka bakut daldi hi ndre ngamla ma urshi or ngahap siha mo habakran ni sapang ka jingkut ka bun palat ge ibar khat man rikut ialah ka donut di ka dan kam palat ba pin yo yang mensim jong ublay mo ba pin dan ka jingkut ka basisha kan wan na ublay pinumla banle daldi kani tongan pen i pi nuksa an aswa na kani ka partai banta pi ikhlong ibarangkha idang khut ba mo tenre wat ila khut ruam wat ila long la khut ru i marau idang khai dang long khut mo in pat bam ke ge i ha bandi ya gadut jong ka kemi ba ha gadut jong ka kemi kadan ka kidan ki vitamins ki bapan klan banyada mo i ba dang takidan ki antibacterial properties tekamut ba i khlong i hab yo na kasus ka kemi balada ka kemi kabam jaklia ka kta lang i khlong te giru bangin im ka jing im ka bakhu ngong kam tam kitu ki badang dap kala ka bomot ma akaran bahai kan ni syapang itu ki badak kala ka bomot ki ba dang iyo ka jing kha arsin ma bila orang syah hima jong blai pidan kamban rikut babat kumno pen rikut bat pen rikut LDP haba ningkong kum ki briu ki balapop ngar ngabong ne banga biang bat LD hereng ala wan chwa ala yat na pop ka testimony jong ala ka ba obo bleu sei na ka jing sher kai palat ka dong fi awang jumut dorshu bo pen khut ya ma henry na slow tu ba kata ka jing pen khut kawan na ublai no am da ka jing le jing am da ka jing la jing am da ka jing imbak jing henry ni yo ka sus ni be ban so tu ka sus lada ikun ibarang kha ya ban yo ka sus la kami mo ka dut jong ka kami ka bak kenja men sim ro na pi dan kam yo blai pi ngimyo para bring yo kumni ngimyo kumni ngiyo kumni ka de ban long no blai sa bai kini kinong rem ka de ban long no blai pio jing pen imru na blai pimla ban pen imlaldi open khut ru blai da ka snam jo upha uji sukres mo ti habang islo thu ya kan ga jing khut jong blai ni ha ban maintain ban recruit la ka jing im pi ublay uri ubakut umla ban le kanu ka bas niu ulang ubakut ngano fi nakataka daw habang hidan ka jing ya day ba ublay wang lamba umben sim bakut ngila ban recruit ya la ka jong ka jing im ila ban recruit la ka jong ka jing im ti bangin im ka jing im ka kita prabab kong to recruit ya la ka donut. Keep your heart pure with all diligence, for out of it, guard your heart with all diligence, for out of it is the issue of life. Kanika bangin daya dai kata ka jikut, Jesus Christ ruang naduk ka donut barok kami ki jing sniu, ki jing klim, ki jing aurea, ki jing keren sniu, ki ai barok. Dia bangin kut kata ka donut, bangin rikut ni keren masing kut, ngiran kam ban snow au blai, ban snow au blai. Dia yang tak bengila ban rikut yal dia man lah kasih kan mam
ngi im ha ka perthai ka bajak lia manla ka sngi ong usut tan wele ban tap je ka jing jak lia ngila im wat mut kani kampat dai ka benan yangi ma ha ngin let salat sha benan ma sha hima jong blai banum dan shu rekat bagi dang im hang ni kadan ka hima jong blai ru kadan ka hima jong tan ru bat ngi stu ba ka kenjam sim ngi im ha ka hima jong blai ni dai ban dan ha ka presence jong blai di ban recruit ya di upol ong tuyat pi dong men sim ba pinom pendap ya ki jingkwa ka do kadang-kadang kambha ya ka disiplin wat ong tang bangala dap yo jing penim ngala dap kela ka mungut ngala dap pen baptis mau ban pen ngam aku ha kerteng jong Jesus ba pi la yo pediang yo men sim khut pi i no para banget pidang long kom pitu ikhlung ma pidang dan kamban besar ka dut ka badai men sim nak kata kadau ha ka badang khlung orang pi ban rikut aba pidang kelong pidang sedang ka jinglong sim pihap dan kambha ban yo ya ka kami ka bambam si pet dengan batai ba i kelong i badang kha lada ka kami ka bam si nganong pi lada kami ka bam si i opang lang re lada kami ka step man sumar di ka bam jing bam ke batai mat iti kelong yo ya ka dut ka basur bat kadan ka ai ka resistance ru ban yele ikdi kenyang jingpang kan mau ki kenyang jingpang yele ban rong ai khulung wat ya ka mat usut tan yele ban penyap mau pa kini ki kenyang jingpang ye kala long ka ba tim ngani ka persai ma handai lada yo ka kami ka ba recruit yel di ka ba ka penjaklia mo ka sat bai ti ai ru nak ta ka bam ke ye de yang ta ikhlong iklan tekan mau piru para bangat lada pidang dai itu iba khulung ka jinglong men sim wat skau klan ban let jing bam kulmar dapat ba ya kinong pesa yang aktin jong pi akran ni ani ga jing shisha ba usut tan ukwa ban shim no kham tam pat wat ya uji sukres ba udang red pi hap yalam di kikmi ki pau ble ubu hangno bakin ba yalam damar belai udang kelung ba herat uyale ban penyap yu ya Moses ru kaju kadan kam orang pi habak haka makenja men sim ru pidan kam ya ki gelalang no madong ki kmi ki pa ki bakenja men sim haka pertai hoi ngidan uai kupa ba badan ma ke bible ka wat khat kpai no no ndrei upol apostol paul wang ba pidan kendit ki kpa pi bau bleu labu kita ki ban pesai pi haka bakenja men sim tika dai ya kita ki dong pesa ki bakenja men sim ki kiru ki dai ban bam ka jing bam ka bakhu ki dai ban dan shomaki ka jing dai bu blai bakinum bam si namar lada bam si maki ki psa ya ki dai ki barang kelung ki tur ki bam si lang mat ka tren ka jing long men sim ti check ba ki dai ban check ba dau men sim bakhu pidan ha ka jili ki dong dalam bakumno pidan ya ki jili ki ba psa ya ki jong blai namar pa kani ngam kran thala ba bun ki basha yalam bakla ka dai leng ba kinong yalam ru ki ba yaldi kim em kata ka jing im ka bakhut kim dan ya ka bor jong blai kim dan ka jing ya dai jong blai bat hasan la bakla maki ya bakla lang barokhat ka kran lang hili das ru kadan kam ba bangin rikhut ya ka jing im bangin em ka jing ya dai da umen sim jong blai kat kum ka tin jong blai pi ha ba pila dan ya ka bor jong jing duai pila disiplin yaldi ban duai ban syong ai kejap jong ulai ban keren ya kaktin jong ulai ban puli ya kaktin jong ulai bau ulai ulah penstan ya pi yo ya ka revelation ulai bat yang tapi pesai ki bai takadau ha kaktin jong ulai ko wat long pi ki bun ki nong hikai da pin sasya bishar ka mamut ka jing hikai utu de bandan ki sok jong mensim udai bandan ya ka bo jong ulai bat haba kini ki kelung ki barang kha ki yo kejet da ka jeli ka badai na ka jing alam ka badai na ka jing hikai ka badai na utu no hikai ru ba im shisha ngam pi hap im ka jing im ka bakhut namar la dayal di im ka jing im bakhut sa transfer lang wan mut para banget tang ba unong hikai unang ban hikai ubang ki kentien utip ya ka theology la da ka jing im jong u kam ya dai dor bo blai pilet syong ha to ka jakang ong ki dan ki demonic spirit ki balak ban transfer lang ni pi tip nem haba au apostol Paul ubu ya kekti ya kibriu ki pediang yang mensim khu hak tu kata kadan kabor ka bau blei wai haba lai tu aku tu ka kam ki apostol nang bakat kendai haba kitu ki belak pen baptis sisien ha u
ayo anas nang pantes habuk pupol wa kali wang pilayo pediang mo yo mensim bakut man ba pilanget kiki ong nim sim layo snow kan mensim bakut te apostol Paul wang hang no la pen baptis fi kiki ong ha jing yo pen baptis yo anas nang pen baptis Paul wang la pen baptis fi yo anas nang ta jing kala mot dan utau ban sawan mo ha bat kum ta la pen baptis yaki hang kerteng jong Jesus ba ula bu yaki ti kan ma kal ke sapuli hinang to kam ki apostol nong bakat kandal nong banikong do pandri ba ula bu yaki ti haba kila dapat baptis ki haba kila mi dah la bu yaki ti bat ula hab men sim bakut ba kila kadan pat doi tlit kadan bor ba do kata namar balai ula im ka jing im ka bakut kum juru para banget haga jim mensim ki mensim baman ru ki trai kumju ki mimek ki penbut la rapi syang haga jing hikai jong ubri uba khalam im yal di ka jing im ka bakut kan ma wa kran ni da ka ikhtiar bat ka bor jong ublai lam kran kan ti jeling la rapi syang haga jeli ka ba utu ubri ta kada wang na ki so jong ki pen itu dulu kita ki false teacher na da ki so jong ki pen itu ki jing kai lam lem ni ka jing bang ktien ka dam fi dai na ki so jong ki ka jing dan em ki jing im mon sim khut ki em sim em ka jing im ka ba khut ya ka ba ri mat ka ba pau ba ki dan em ka jing im ka jing duai kata ka ong la da pi syong hakikat mau ka dan ka demonic impartation ka ba ki khat ktien parang na kata kadau haba pi check bam dai ban let sha bu khti hanu la da pi pat tip ya ka jing im jong tu bri iwat buat sebab pilih syakri lang ru ki transfer ki demonic spirit kalau mengkaju untuk akso apel lada udan akso apel basni akso apel bahaya dai sia dai bar khat put lang tu kata kadai kajing sisa haga pertai ru dah kata kadau pidan kam ban yo ban tip ha hatu ki tu beri udan sian em kajing em ka bakhu mat dau hikai dau mensim jong blei hanta kadan kaya teh no pidan dah jeli kadai ga masisa ta lada pidan marwai ubri ubale ban em khut pm bat kitu ki ba em kam kai san got kidan tangkat no pet ka jing em jam pi kan long lang komju pi slow so ka deka principle tikadan kam kum do ban em ka jing em bakhut syong ha ka jili ka ba kamat red kamat hidum bun beri ko na pi kamat kidang kandet handrai ki em sisa ka jing em ka bakhut namar kidan yo men sim jong blai kidan ka jing dubai ma kidan kajing penkarpang kidan kajing penkarpang bat ki im kata kajing im ka bahkan penkarpang ka baya dai dor bat ulai hang ta pin i kandan kajing im ka bakhut tika dai ban le no piru umdai tang ba pisong ka kajing hikai ka kita andre piru yal dia pidi bandan ya ka disiplin banduai lada undang ya lam jang piu de ubri ba duai ba puli ketin jong bleu ong ya pi ba pin le kata ko ngu i uma ketin jong bleu da shiti hebru ong tu pendapo tu kok ngu tak kinong yalam pi ha bagi hikai ka badai te ka what ya kinong hikai school what di kinong hikai college pihak kok ngu mi ki ha bagi hikai ka badai pimde aman la ki ba pinyo ka ta jing nang jing tip kat kumra jing tip jang percaya banyo pi gitu ki kena ibakam wat laki duna dari ki trep kok ngu gitu kinong hikai ki arab ya ki kom do ban yu tekadan kam ya piru ban kok ngu upol wang penbut yang benbut yang aku bangga penbut yang kres pidi pet yang jinglong joki la daki but yang kres but kan ya kata tak ada pir pihak dan yang disiplin jongka jing duai jongka jing lien ban puli ka kti jong blai ya ka fasting ma bat kham tam ka baduai ho men si mon fi namar balai kat kum ka siti juda kal nong banding kong khat ba arpau ko ang to pin ya duai ha ka jingat ka ba khutam bring in the most holy faith kan ma bring in the most holy faith duai ya ka jing duai ka ba khutam da ka ba duai ha man sim kani ka mot ba pi duai ha ki jing kran thali pila yo ne am ya ka jing jong ka jing kran thali para banget man ne da ka jing ai jong bleng kran ya ka jing sisa ta so man kran fi ka ni ka ya ka subject yang man kran ngal duai so bleng but dah jing ai jong bleng duai thlit ya kumba shikan ta sitang o ka ram ga men si ma pi namar ba pi duai ha ki thlit ga pi duai ha ta ka jing ngat ka ba khu tam bat phim kran chu daki kentin jong brio pi kran daki kentin brand daki kentin angel ki ba ya kran ha banang bat hang ta
ka flow kan pi kadan ka flow kadan ka anointing kadan ka jing pen slek kadan ka jing hiar kadan ka jing adai bu ne ba u bleu sedang man khut ya fi sedang man khut ya fi kadan kamba kan ni kibiri kim jukaran ci upol wong haka shiti nom kadan wong akra na aingu yo blei banga kam kren bun ki thlit ban ya fi baro dan kibiri ki bang upol ukran shibun ki kentien ki languages kam dai kata upol ukam tho la pi ong tau upol ukran tang haka Hebrew, let's say Greek, but Aramaic. Wah, hari kijing tho ju uru, kilang ka tau ukam kran ni ka English, ukam kran Hindi, ukam kran kiwai. Tengok ong rawat penyalam baklai beri ukuran bun hang ni ukuran dak shibun ki thlit ukuran ni kita thlit bam tep wang la da duai tau ba duai dak thlit bam tep ukuran nya ka jing mayan hau blai. Wah, ukuran ka jing mayan de hala dihi so tu ndai ka jing mayan ukuran nya blai bat utai la dia na pi kwa ban tai la dia ka jing khut wang tau bakran di thlit utai la dia ma dem tau wang ba tau bakran ya ki jing thu pa utai ka balang tinggi dan kam ban kran syadiki ban pentai syal dia bang isakran syaka balang tak ada kawai ka benta ka dai ka benta ka pi duai hau man sim yele ban duai ki thli syong de ki kentang oi pi haba pi kran ka flow ka dia bat pi kran au jisu kres habu duai ya ka perfect prayer dan kam ban kran thli nomor ula tip lupa kum ban kran yu blai mangi kan ki beri badan kam ya kata mo bun ki beri au jisu kres kam kran thli de dan kam le yu de blai ulah semua tu lupa kan ke perfect prayer dari mangi kan wang kita kini gidak dibut ya kita ki banget kini ya be no iksud kin keren dak ki thlit ki batmai kan kambang ni para banget penlien ni kan ni fa sapet kan sap ka jiket jo fikat khlaj ba la da fi penlien kan ni tang sau san banai pat le kan ni kan pi ka adur khmat jo fikan tengshan oh hero try na ai ngu ibra tu ngam tengshan para banget dak jikit jo Jesus Christ mencua ka dor joka ka blok kum ni ka jingam gayo pang am klan ya no fi dai na du bangai syakri ublai oh ya ro you try kan ka jing tengshan jong Jesus Christ oh hallelujah thank you Jesus de penlien ban duai ni yakini ki jing duai thlit ki bajalan kan fi ublai sa ai bor fi pa ni ka jing pen baptis oh men sim ko dalet ban kala pi ko man yo ni ka jing kran thlit mo ya ka jing pen baptis men sim ko ki bang let ban kala ka mut chua plai ki pop jang fi nan ri kai fi pla ban ni la pi pla para banget hi pla ki tu ki beriu ki badan ya ka bor man duai fi kti jong blai haka shitiu jakob long basan khat riu ong tu pinya pla para banget hi ya kita ki pop jang fi mo kita ki jing le jing palat jang fi ka jing duai ba kala sibun bat pin dapat duai si jauh tu beriu badan ya ka ikhtiar ki mi ki men sim baman ru insting ka do nun badai yang tangan oi pi ba pi plan gitu pop pio sat ka snam jong Jesus Christ ngi bukti ya pi ngi bukti ba wan ka bor jong ble wan men sim khut bat andalap dan ki beri ki bam yo tar orang ngilap baptis ya ki ngilap ngam ba kertang jong Jesus Christ ki mi da ki mi gitu ki men sim baman ru pi pet ki video kadan wan men sim khut penrak le ki men sim baman jing jak lia ka do nu pi sedang man keren ni be thali oh ya ro utrai ki bang pat yo kha artien gong le no e khani balai fidang pen islam oh rekabayan darabasaka ruko sheki sakarabayan darabasaka ke sheki ruko sheki rabayan darabasaka praise the Lord hallelujah ya ro utrai hawan awak kajing duai thlit kari wadat kaba ban pen khut fi namar fi jing fi duai ha ka jing duai kaba khut tam kaba kentang tam ya ro utrai sakawai ka point kanau fi sakawai ka point ka balai kan mau banom compromise ya ka jingat jang fi haba ublai ula ai fi kan ka jingat kan ka bakortam wat compromise lewat dia menjur lang bat ki briu ki bam keren ya ka jing sisa melai mat syak kan tat lang pilak ban syak kan tat na society nagi bahayang masam na ka pihak ban long kerpang kamut kumno holiness kawan nak kentin hagayos Hagayas kamu kumno ban separate melai para banget you try uang tu mi no mo separate yourself mi no pen kempang no yel di wat syang kata ka bam khut la tapi dan ki beri ki bam khut ki ba em bam khut ki ba kran ki ba you kan sa ayu lang pi
wat let syang lang mi no melai udan ublai sapanya kendu ifi bigi beri kiba im gajing im gaba khut mi no keran yang gajing syala tapi syang mat kiru keran yang gajing syawat yang menjur kat api wat yang compromise wat syap tiang ki beri dan jing kai bakla mi no ngau pindah ke jing kai bakla lah dan gajing im gaba khut tu mi no te le kum do im gajing im khut yang bat gajing syang ang pin syak kan tat dia yang takkan pizza poi syaki beri gu syaki bau bleu la bu ifi bat syakri lang baik ngam syomong ni ban ong tang yang ngam ong ka tahu beri buki bun ba ki beri masuk ong ya ka principal ya ka principal da piwan biak da pilat cuy ong pe ka principal jit bi kita pimla ai pinwan syai tang ni silong pi dan lagi jong ki jakama pi jadi ki hadri ye tu sedang syom pi ban em gajing em ka bakut ba kadai daftar sahikai ki wairu hot kali larapi em gajing em bakut kita separate hi tu ki beri ki bab em ya ka bakut ngong pi ba gajing kut jongi kawan no blai amdal di ba be sedang manlek kaman jong blai sedang man kut wara ki beri bakut ki badan ka dok not ka ba kut nak takin sayu dan lang bat ki beri ki bakut ha sakawai ka poin ngana pi penlien ban ya bam ya gajing kawai utrai baik gajing kawai terai kadai gawai kapan kut ngam fi nomor pidi ya kasnam ma kaba kamdai gal terserah bang kadi kalau ngak kuri ma to di pi tu le di pi kanu sin ba pile kani ma to bam pi ne ku kanu sin ba pi bam ne ku pin kan mau ya gajing yap jom Jesus pi kan mau pi up ya gajing wan terai na yang ta pi em gajing em ba kut nomor belai apa pidi kalau pi kasnam jom Jesus kapan kut hot kam dai ka snam ka ba literal snam dai ha ka how man siam Jesus Christ wang kumno wang ka ai ka ma kran fi ka dai ka man siam ka ba ajing im te ka snam ka le amno ka pan khut ya fi man po na kitu ki jing ka jing bam ka utrai oh ya ro utrai ngau fi para banget nga bat ki bangia syakri lang ha ka overflowing life ministry mo shu ai kertang na marba handrai kamet kali jom Chris ai na marbau ai da John 7:30 wang bau men sim khut pun hiar un pen kersai ki wa om em bo pinyo ki kwa ang da overflowing mo ang ta kan kersai no ai ta tengi ya bam jing khoi trai man la kasi trai man la kasi trai ya bam jing khoi trai bat abang ya bam ya kan jing khoi trai ngim ya bam haka nu ka bar ladang hidang dang syate aka pop ngira ya pla ki pop ngira syong tu ban ka hikai kan ka principal ba pir pin lek lang sawai wat ong re ba kret kup nun re ka kret ka principal di balak man sim ni kan ni lek mdong ya bam jing khoi trai man la ka si trai bat gidaya kren ya unu ba bam ya kan ka ku badi na kan khuri ba bam na kan ku tu un da yet benia ld gidaya bam gidaya yet benia ending gidaya apply dan kan ka pop dia tang yang melak ban le ri dia ta kan ka jing bam khoi trai ka check yang ai pi wei bagi melak ban re la da pi im aurea pinum nut ban bam jing khoi trai ka jing khoi trai ka basya nak ta kaya dai pi kaya da bat balai kaya da la da pidang pet pornografi pinut ban bam jing khoi trai la pidang perkat barai ki pinut bam jing khoi trai em namar balai ka di kamat ka bakentang na kata-kata au pi la bidang isi paramadan pimdan ka jing mama pi kumno pin bam jing khoi trai wang to yet bne ba pi bam ya de jing khoi trai bau nom bam ya kan ka yu klem buram kan namar ka mat ka de bakut ka bakentang de yang ta kaya dai ni na ka jing em bangin em ka jing em bakut namar ngia dan lang para banget hi la dan kum ketar kia plano pi ka bakat du umla ban sakut ka pop namar ya dan lang jing khoi trai la da le umnu hak plano oh ngala le ta ya duai ya dumak tu mesin baman kila khut kaya dah kan pi ka jing bam khoi trai ka check pi la da hamdan ki ka accountability kum nungin em ka jing em khut para banget ni habdan ya tak accountability unong ya lam ru ld ki ba ya syakri lang ru tayar trai ka jing khawai trai ngam ka di ka badan kam dam ka ai ka energy ru bangin em no ki ktien te penblian ban kawai sakawai ban em jing em ka bakut namar ngi em ka pertain ta social media ngi klik yang mobile lai il ki pilek do penlien banum pet ya ki pi entertainment mentali ka bun setengah entertainment kan mau ka entertainment kawan nak ketin enter ka ba pi pet ka rung agi jing perkhat jong fi
wat pet tani ki entertainment namar ki men simbaman ki lak ban rung na ki entertainment wat ong asupet klap mi wat ong para banget ngasupet itu ijuk ngasupet sultan wele ban tap la da pila dai banget jong boleh le ngele ba kam tam gi balangat jong boleh wele ba ban rung takadau gat katin jong boleh sitish ka kitab perabab ka tu da recop ialah ka download da ka basumar ka guard your heart with all the legends for out of it is the issue of life tingile mno gi ban pet ni pet ayu ngim dai ban penlien ban pet iki entertainment namar nang tu sultan uyu ban kan sarung ban oi phim yak mi te da phim pet entertainment para banget nga to ya trying hot nga puli ki news ai nga pet ki news ai ngam dapat tan ngan oi nga supet dai entertainment para banget ngal asange no ta ki music ki bang snap kum no mo ki rung namar ki tap kan ga spiritual world pa abang Quran fi na kan YouTube badan ka bor jong men sim bat ka pelat lut ya fi ka kata fi badan bor kum juru ki men sim baman ki dan lagi jong ki agenda ki tap lang ba ki music ki tap lang ba ki movies ki tap lang ba ki entertainment ban yo rung fi ban penjak khlia kan ga jing perkat badai yang ta phim recruit ya la di piu apostol Paul ki Petrus ki dan por ki entertainment ki kran ka jing sisa ka jing em jong ki kalong 24/7 kalong God with the word of God hot ni hak ban le ki ko mi hak ban di ban bam roi ya ka ja ka tri kam roi hakata pi dei ban kan ban recruit ya la ka jong ka jing em reke bayan daraba sakaroko sheke reke shadara baba seke pian kam ban recruit ya la ka jong ka jing em pat ki social media pet ki Facebook ngar ngale ki Facebook rei para banget ngan dumak nawan gitu ki you try mi kan dengan simbaman kan reak dengan ki jingjak lia nawar mensyua para banget ngamlong kumta boleh ulak pelat yang ada jersey am kwa balet syakti bang to social media tang ban to ya kti jong boleh ngapet ngale ban follow bet ya ki ai ki beri jong boleh ki bato wat ki YouTube ngale ban follow bet ya ki ai ki beri jong boleh ki bato kawan ngambong ba pimdan kami gitu ki bakran ba ma kidan ki YouTube channel ki ba ki bahikai kumno ba pin share kumno ba pin ngamong ni gitu ki information gitu melai gitu ki ba ki ai jikai fi melai reng ong ki ba you ma kidan kam ngamong lut ma kidan ki basna ki gadgets pipet kumno ban thit ya ka phone ai ki kata te ka ngamong kan reng ong ya ki ba entertainment ki ba tu ya ka por fi tang ka entertainment bis ngop thu ba kam dai ka baca klian reka tu ya ka por jang fika tu ya ka por jang dua ya jaka ba pin pet ka tu dang la ba pi puli kot ba keren ya tin jong blai pin sai i oh blai kor khu ya fi ka dong pi kadi kita ngi hab ban riku ting hab long 24/7 ka balai ka ba du ka jig duai ka ba khlem da put mo haba pi syong hakali ru pi duai oh nga syong hakali da ka jing aya jong blai nga syong duai telit ngai le ban ngap artat yaki ngai thu ka bangale nga on ya ka speaker jong ka kali connect no bluetooth ang to nang ta de nga ngap yaki jing yalap ha ju por nga duai telit no na war pi duai telit am pim dan kam ban use ya ka brain jong fi kala dan ka jing sisa ya kata pim dan kam ban use ya ka brain jong fi haba pi duai telit ka pinyak kali ru ka concentrate kala ban no namar pim pi2 klik pim you ti bat pi play soft you ma soft gitu ki pi ngap ya ki jing hikai no pi hang ta pim penle no ikai men sim man umyo ke mio lat pi pim dai ban ai lat ya tin jong blek pim dai ban ai lat te ya sultan bau umyo foothold bau bat ya fi penret akhmat jong blek no fi tak do men sim jong blek no ka jing em jong fi kan long ka badan bor no fi ele ban gat ngam fikir ni beri ele ban Quran ni jing sisa oh Jesus haleluya tika ka bamentoi ka fasting ru bat ka jing duai ka penyap toran yang kamat jong fi ka penyap toran yang kamat jong fi bat aba pi aba ngong pi ka jing khut ka wanu boleh pi em dong men sim jong boleh tika ka jing mentoi ha ka jing em ka ba khut oh para banget ka bas palat pisko kum nun dang dep som yeldi kali shoy kata ha kamat lada pisong je ing baro sitayo pim som be episko kumno so dat so leng ma so klan so shat rai lada pidep som ban stop pi let ban som ban ma pisko khut kamat pi ma pendala pen ngat lak sidap kap snyu song pengat ma so yun rai da pi ma dang dep khut teman dan dia stop san majis so khut ha
Tikup nu haka bakenja men sim ru lada pi im haka jim ka bakut pi ki bakteria skim yo banwan ka yeng lada pen kut ye ye barokan ti lada pi im ka jim ka bakut ha bakenja men sim mana pi kadan ka jing klan kadan ka immunity ru pi puli ya ka tin jong blai kan mau sakawai kadai ban puli ya ka tin jong blai ka poin ka baka ka syo bangan poin syo ayu ka poin ka bakat du kadai ba pin puli ya ka tin jong blai dau men sim bakut mana kadang dap puli ada dap duai ka puli saya ketin jong belai ka ketin jong belai kalau kum ka dut ka basngur ayu wang petras wang tu di ya kata dut ka basngur ka badai bet sipi ban puli ya ketin jong belai puli pusan bat keren ru ndai dang ban puli pusan ye lek ban keren ya ka ketin jong belai ka ketin jong belai kalau ka wat lang alang sarti makini ki men sim baman kimla banai ai fi kalau ba fi mat bat daki pak fi mat bat kadan ka jingada ka de ka sti jong jingat ru sim ya sti jong jingat pi keren ya ka ketin jong blai pialap iki wai hang ni ka recruit ya pi no pi let ban ya syakri ki wai ru ka recruit namar balai pi let ban exercise no pi long kumba le gym no fi ka exercise ka strength dan ka muscles bat kawan ban ya dai ka jingkut piri ka jingata syakri ki wai ru ka recruit ya fi namar balai pi let ban keran ya jisha kimla ip ban keran ya ka bamde kalam le pi sedang ban ya le persya ki bor jong ban sedang ban ya bor da ka ketin jong blai te ka jing ben toy jong ka jing jong jing recruit ya jing em para bangat kadai ka ba pidan kabor haloladi ha pidan kabor bandum ko abrai pidan kabor ban dapat iki beri pimpet ka jing ko abrai pidan kabor ban halor ladi dong bat kalong powerful pi ka ksiar dong fi piram dor para bangat aba pi em ka jing em ko piram dor da ka jing ai jong ublai dong fi hot ngam danang da start tan habak kerja dok malak ban ong fi ka khamduna haki jing puli ka khamduna ha ba trekam ngam da dei bayu hnre ha ba kerja men sim pi para banget tang nang ni na ka youtube du kat nungut ki ba kwa ban ya kendu bangan fun ki hatu ngam long koridor hatu blei hampen long koridor ya piru kaju para banget lada pila im ka jing im ka bakut ki beri kin sakoli pi pin salong koridor ka ksiar ka de ka balak pen kut no pi kapala thang dau bania kalong koridor nak kata kadau ki brio ki ban thiet ya ka kalong koridor ko pi haba pi em ka jing em ka bakut pin salong koridor akhmat jong belai bat pin salong koridor akhmat ki brio ki ko ban kandu ya pi ki ko ban pha duai ya pi ki ko ban dai thrang dek oh ngakran ka jing sisa ho kan ni kidan ki bamla apat ban yu ki isi ma kilang tu sok grip bajau haba kimla ban yo sok grip yang ujau ma kidan ko gitar abla ban dai kambo ni kidan ki bri ki ko ya ka siar ma pin salong kampalat ban ya ka siar kampalat mun mon mar palai ba ublai penlong fi nakran ya ka jing sisa to im se ka jing im baku im pin ki bri kan sai i ya kata kin sai i ka power jong ublai fi kin sai i ka jing pingshan jong Jesus Christ pi sala ban yalam ya ki wei show Jesus Christ baraba pi im ka jing im ka baku ublai usngau ki jing duai jong pi haba PM ka jing em pila pan so bai blai pi adan ka jing adai bo blai haba PM ka jing em pi yo ya ka jing ai jong blai pai ngayo ya ka jing ai ban keren kom ni ha YouTube bang em para banget kam dei ti ka jing la jong ka dei ka jing ai jong men sim bakut ya ka ngayro yu trai ba bang keren ya pi sol tanat ban yo slow ini kubor man la snap tamar balai bo blai wang man padan kam ya utau kiu piang bakut tu pen kut ya ledi wang nan padan kam ha ki yeng jong blai ki dan chibun ki kiu khandau ki dan ki kiu ki bam kut ki kiu bakut la dau breu pen kut ya ledi siti tumati la dau pen kut ya ledi ni ki ulong utau kiu ubala padan kam do blai ya ro yu trau blai la padan kam yang ana mar blai pen kut bat ngai em kata jing em bakut nganut ban ong ni da ka jing ai jong blai ngam long syu tu breu berem mengalang cing tau thamai bau blai la sedang ban padan kam yang padan kam ni ki tip padan kam kelang ana wala ngam dei ubri ubasta ha ka jakatur ngam dei ubri ubasta ngam dan ngam long average na pan bo nong blai ban trai ki jing trai ru na ai ngu badai ka jing ai jong blai yarap ado ni ban trai henry ngalong ubri ubaduna pi tiu wat pet ya kata jing duna jong pi pet show blai wala pim koridor haki ai ke ba pile pimda dei ba betrai habidan ya ka jing khut blai sa panan kam ni pi untuk penting shan ya pi bat ong pi ba pipan ya ka ai ina blai sa ai ba pi la ban long uba bom darus pa an ong pi hari pi dan kam ya ka yeng ka sam le si pim dan kam dan kapisan kan re haba pi duai ma pi hau balai
pi pan ka jingat namar ka jingat jong pi kara ka ublei u respon sengi ya ka jingat jengi baraba pi khut wan uman sim khut usyong pendap dak ti jong blei pi sedang man kran ye ida ka jingat pi dan kam ya ka yeng ka sam man saru nong pi duai hau blei nong pi dak ka jingat ba pi la yo pediang lupa wong la pi dan wong bapan menta wa pi pan wong pi duai dak ka jingat nong pi ai lupa ha ba kenjam sim pi ha ba pi khut ka man sim o pi im ha ba kenjam sim ba pi i ki ba kenjam sim pim danang kita repi duai pi ong tura jisu ngalai i tura jisu bukodor ngaya dak jingat halor ka jingkut tura nasyani ame batura ngadan kam yang yeng bangan syong ngalai i lupa bakal alam lupa ha spiritual ram bila dan ipa kata ka jing bas ka jing im ga bakut pi dan pi clear ka kut ki jing berkat PPE ya ka bakandam si bong wang sok ki bakut ma adok no kini i u belai hero istrai haleluya gospel Matius 6 masan sok ki bakut gadok not ki i belai hawa pi kut gadok not pi sedang men i ya ka bakenja men sim ya ka ai ka men sim u belai pen i pi sedang men i ki ai bu belai kuran data pi i ka bakenja men sim man ai nu kusang ni habangan nasna ya kan ka YouTube ngade ko menang ka teknologi baduna ba teknologi nei pi gi video chong ki mayun rei habang ai ka bakenja men sim ong terang sa sna ka YouTube ngada tho ru atau yang sasna ka YouTube ngakeren ka jingat ngalayo pediang lupa ka ba kenjam sim bang akeren nang ni ong fi ngaset keren manang ni bang ka YouTube jonga kala dan khatsan hajar tatam ai ngu you try but kublai shibu ni fi subscribers ru rei ini dang long ibarit palat ini sapoi bet deki saupo ajar deki poi deki lak ru ngakeren ngala da bi lupa ha ka ba kenjam sim para banget ngala da bi lupa kala mendai mentan reng ngalai lupa ka ba kenjam sim wat iki yin jing duai kiba ngalai i lupa lai snam mensyua bangan sayo yang ni kajing jing duai hang ni hajayau ban penduai ban long kajing kerku ipi para banget ba pinwan ba piru penyo lat lut penan kam ya ka wan ngin ya ngin penduai ipi kadai kajing jing duai apa jayau dong lan sno lien kan ipi bang yo ban penduai ngila yo penduai sibun ki ngot ki beriu bat kilas dang ban yo ya kajing lat lut ki sedang ban im menta ya kajing im ga ba khut ngila share lang ki ngamdei ban im tang bagi te para banget ngakren yang kata haba PM gaji im bakut pi clear ka vision pi clear ki ai ba pi il pa bekerja man sim pi duai dah jingat ho ka pisa pinumdan hari ublai sa pa kita ki nong yarap ya pi film dan kam ban da kerpat man yu rei pi pan ublai pi nget uai pi nong oh ka best palat te para banget ni gaji im ho pi pan yang kata ka badai ban penyar ki ma ublai om ban im tang mentayal di ban suspend bo ibri mentagi pelut ki spy pau entertainment hun pat dawan rei am village ublai YP ki jing.com ulek si wai ka pisai pi ba pin.com hok susu ban penyar ki ma jong ublai oh ya ro try para banget ka jing im ga bakut pidan em yang ka jing im bakut pidan em ka jing im jong ka jing duai ka jing im jong ka puli ki jong ublai ban koren di thliet ban dap ban sim ban sha jing et kani kam dei ba pilek dal di re pila ai kan du shoy ublai ai ka bor pidan kam ka discipline pidan kam ban lan la di wai ka jing slur ban kran pi bat pim le ran ban kran ka jing sisa kan ka bor kan ikhtiar ai ru pi haba pidan ka jing im ka khot ai ka leadership man pi ka leadership man pi pimla ban shuyo umto ngamla ban shu ong ki briu ali wan but ya ban duai ngamla la da kam dan umen sim jong ublai re ba udan umen sim jong ublai ong pi wan si jaka jing duai kadan kajing kata api bat pi wan si sha pi yo kajing lat lu nomor belai kadi kalong spiritual ndai ka bang shuyo dal di ong pi la da pi ka ban syakri sha yo ublai kam dai wat jom no a shu zat ba ya ki principal sigi nong rem jong ktin jong ublai ya dan kajing im ga tu dua dan kajing im jong kajing kot jing mot jong kajing IT lut ngong pi sakawai ka poin ka man ong ni ka baklat man ong pi lara pi kwa man im gajing im bakhut pelat yal di na gajing kwa raha awa pi dan ka spa ka pau dan ki beri ki belong greedy kim rikut ya jong jing im kim im ki wei ki pap aurian re dan ka men sim jong gajing kwa raha ki kwa man yo kim ju ai ki wei no re ha pi ban rikut ya jing im ru dan ka men sim ban ai ki wei ka jing ai no ai sa ka kam blai ai ki badok man ong pi ai ki badan kam bat pin saya i ngan ong pi ba pin lat na ka jing kra ha pin long gom to ka wa ka bayai tu pinum du gi jing kar khu na pi ka jing kwa ha pinum dan bat pinum dan ka jing kar du ru pin long unong ai om nong shim pin long ka khliam ka tadang pin long pinum long shu ki nong pan ngan ong pi
Handai pin pan o bleu pin long kinong ai sigiwei amshu kinong sim. Yaro yu try o pin dap pin slay pinom kerdu. Wangan pen long fi kum kita ki lang tok ti. Mo Isaya kitab Isaya ka orang tak sau pin long kum ki lang tok ti ka dong fi pin slay pin long kita ki plang ba thong ha ki oh yaro yu try ka tinjong blei ka long ka ba shisha pihak ban proclaim ki promises jong blei pihak ban akran ni ki promises jong blei ban pen khut ya la jong jing impediment ka jigat ka dong fi oh yaro yu try ba pin khut yal di la serve ki wei syakri ki wei penduai ki wei long priu long dong ya lam ka dong fi ko ba blei upen dan kam yaro yu try ka jing im jong pi kan kaman kan ong pin chat kaman hallelujah yaro yu try dan mentaka buram jauh try tu dah like dah share kini video dah subscribe para banget hallelujah ku boleh sibun try jisu bakodon ma ayah ketin jom ku boleh sibun dengan step try obat sakawai sisa udang keren susu mensim buat makanan cawan penkut kalong ba lada pikwa ban im gajing im bakhut dan ka mensim jong gajing sngongu ban yaro you try wat ong try jisu ngadan ini ying baret ngadan ngumta sedang syani baret ma syaro ba you try jisu ngayaro ayami ma ai gajing pen im ya try ngayaro wat pat sigiwai katu gajing rai ma ba si rai Haba pi pet yaki wei bat spa bat po tukut mau pi dan kaspa ka babla nyau pi di benrai ta dong try jisu kaspa kali nami try bangaya kenduk yami sedang ban yaro sedang ong try jisu akron ngayaro yami try ba pendap yang amata kasi dong ben sim jong ba pendap ka bam ka di ba ai ka yeng ka kop kasam yaro eu try ba haba pi yaro kapan khut je kenduk jong pi kapan khut dak tu jing kenyang ka dok jong pi kapan khut dak dok dak jing sngau kerdu pi dap dak jing slay jong ublei bat ublei sngau ba bat pi recruit yang dok dengan ban yang proverb seorang tu recruit ialah kadok dak basumar ka namar kami gijing im dak ta pin sa slay dak ta pin selak ban keren yang keti jong blei dak ta pin lak ban duai ki wei dak ta pin lak ban ais ki wei dak pin ais kam blei pilak ban long ka jing kerku dak ban ta ki wei ka jing jong piru kan long ka ba dap syada ka jing pu samberhi pin ngandong ni pi yaro try ngai aingu yo blei syabu blei pulek si saya kata macam asti bai kador ngai ipang ngai crow ngandong pi dadu bau blei wala pen em yang pat ka snam jonga kala he na poi syaka sitan kerta palat ya ka sitan kerta jong ka jing em ka semut meno beri ubah klanduk ki ong em hadu para paus namo ne kham tam ya kata regala ya kata ka kerta ka bala kham ka bala poi sitang ba tam ya sitang ya ka sitang jong kata ka para paus nam regai aingu yo blei ba yaro you try ha ba kenja men sip kadan ka bor jong blei ka ba pentaba na wifi ngasgo sabla sa ld ngasgo ha ba kenja men sip na wifi walang aladan ka yi ka sam ikun rega nang smo klan ya fi ban syakri ublei ban syakri ki wei fi ban ya ka jing im ka bakun yaro itu rai tu dak aingu ublei dan ka men sim ka basngo ublei hanta ublei yo ban pendap fi di ki jing ker khu jong ublei da ban takaburam jong ublei na ishan swer ai ku ublei sisin pat fi yaro itu rai